Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi ngan kheit da une u jhur kynbat, kaba ngam da tip shai ki khot kyrteng aïu ïa une, tang ba nga te nga shait khot beit da u jathang. To ngin ïa peit ha kane ka video kumno nga khleh ïa une u jhur kynbat bad u ktung wait. Na ka bynta ban khleh ïa une u jhur kynbat bad u ktung wait, ngan pyndonkam ruh u phan, u piat, u sohmynken bad ka tung tap. Nyngkong eh ngan phon ïa kine ki phan ar tylli. Katba dang phon ïa u phan, ngan sait noh shuwa ïa une u jhur kynbat, khnang ba ngan ïoh ban pynkhreh noh ban khleh ïa une u jhur kynbat bad u ktung wait. Hadien ba la dep sait ïa une u jhur kynbat, ngan pdem um mluh ïa une u jhur kynbat kumba 15 minit eiei. Ynda la dep pdem um mluh ïa une u jhur kynbat, ngan ot noh ïa une u jhur kynbat bad ngan ot rit katba lah khnang ba ngan suk ba ngan ïoh khleh shibit bad u ktung wait. Ngan ot rit lai tylli ki sohmynken im bad ngan pyndonkam uwei u piat ban ïoh khleh lang bad une u jhur kynbat. Ynda u phan u la long bad u la pjah, ngan khñiot pynpra ïa une u phan da ka proh kumne, khnang ba ngan suk ba ngan ïoh ban khleh lang ïa une u phan bad une u jhur kynbat bad u ktung wait. Ngan pyndonkam ruh ar tylli ki tung tap kiba nga la dep syang lypa mynne, bad ngan khat noh ïa une u ktung wait uba nga la dep sdieh shroin lypa mynne, ba ngan ïoh ban khleh bad une u jhur kynbat. Bad nalor kata ngan sa ai bad ka mluh khnang ba un bang mluh une u jhur khleh. Hadien kata pat ngan pynpra ar lai dkhot ïa une u ktung wait, bad ngi dei ban sdieh shroin ïa une u ktung wait khnang ban suk ban pynpra ar lai dkhot, bad kumjuh ruh khnang ban suk ban ïoh khleh lang bad une u jathang. Ynda la dep pynpra lut ïa une u ktung wait, te ngan khleh lut ïa kine baroh, une u jhur kynbat uba nga ju khot u jathang, nangta u piat, u sohmynken, une u ktung wait uba la dep pynpra, nangta bad ka tung tap.